Phi kham ich yano yalade ne yakiwei. Phi kham ich yak prathei ne ya kabneng. Phi kham ich yakababha ne kabasneu. Yano phi kham ich yaublei ne ya kaspa. Ujisu ha ka gospel bamanta kasngi ha kalain ka badang kong ukran shai hanga badapi da ka boong. Bangimla ban sakri arngut ki kanrat. Bangimla ban sakri arngut ki kanrat. Ngimla ban ik kumbangi ong mata. Ngimla ban ik yalade bat kumjuru ban ik yakaspa jong kana ka prathai. Ngimla ban ik yakajing subha jong kana ka prathai bat kumjuru ngimla ban ik yoblei. Ngi hab banjit kawai na kine. Ngi hab banjit ngi yoblei ne ngi yakana ka prathai ne yakaspa jong kana ka prathai. Ujisu ruang da kabasai kadar hanga badipi ko hanmen ko para. Ba ngimla ban sakri yoblei hakaju ka por bat ngimla ban ong ba ngi sakri ya kaspa jong kana ka prathai hakaju ka por. Habangi kran sapang ka jing e yoblei bat ka jing e ya kaspa ngi haban tip bat ngi haban kan mau. Ujisu syam la ong bangim dan kam ya kaspa lane kaspa kalong ka basneu habangi pula ya gospel menin na gospel jong Matius kalanong ka bahnreu kalan ka bakhadai ka bakhat khandai ngi lapsai ka bau Jisu syam la persya ya kaspa ka pheu hanrei persya ya ka jingkwan lanot ka jungi persya ya ka jingkwa jungi ban kenseu tang ya kaspa prathai. Kata ka bau Jisu syam kwa yang iban le. Kata ka ba Jisu persya na ka banta jonga ba jongpi. Ho Jisu tip bamangi don kam ya kaspa ka phau. Ladangi kama ya kaspa ka phau kat ka jing don kam ka jungi kam le. Hanre ladangi kama ya kaspa da ka jing bom hok. Ladangi perkhat tang ya kaspa sudah. Ngim perkhat su ya kiwei ki babha ha ka jing em jongi ngim perkhat su ngim kan mau su yoblei ngi tuat tang ya kaspa ha ka jing em ka jongi katakan ka bau Jisu upenram katakan ka bau Jisu kwa katakan ka bau Jisu persya katakan ka ba mau kwa yangi bangin le ha ka jing em jongi ko hanmen ko para habangi kran sapang kaspa lane kata bangimla aban sakri ya kaspa hagaju kapor ke bangimla aban sakri ya oblei hagaju kapor ujisu unang kren susu khamsai hakajing em junga ba jungpi hakajing em ga junga ga jungpi ngidon ki jing khuslai ki bahar rukom ngimla aban laj kain na ki ne ki jing khuslai hakajing em jungi ngi khuslai na ka banta ka bam kadi kombau jisu laong ngi kuslai na ka banta ka ying ka sam jungi ngi kuslai na ka banta ka pule ka puthi jong ki khon jungi ngi kuslai na ka banta ka koi ka khia ka jungi ngi kuslai na ka banta ka jing em ba bha jungi ba ka jing em basneu jungi ngi kuslai na dong shadong na do bang nisdang ya kasngi hadu ba kot kasngi ngi pe ladangi pe chisha ladangi pusan bha ngi don shibon ki jing kuslai Hanrei hapdeng jong kine ke jing khuslai yano ke ngisania hapdeng jong kine ke jing jong ke jing em jongi ngiwat yano ke kata ka bau Jisu ukwa yangi ban snuto kata ka bau Jisu ukwa yangi bangin yo isai kedar yano ngiwat yano ngisania hapdeng jong kine ke jing khuslai hapdeng jong kine ke jing ke jing jinjar ki bangi amat ha ke jing em jongi Ladama ngipej bahaya la ka jong jong pi bat ka jong nga kum ki breu hapdeng jong ki jing khuslai hapdeng jong ki ne ki jing bon sin ngiwat yano ngiwat ya ka prathai ngiwat ya ka spa jong ka ne ka prathai haba pipe je ki longpa jong ki ying ki sam jing menta haba ki khuslai ki lechano ki lecha ki jing di babu panbu aje ki kum ka kiat kum ka drak kum ka kencang habaki khuslai ki le chano ki le banwat jing pen subha ya ka jing kwa jong ka do jong ki
haba ngi kuslai ngi leisano ngi leisa ki parti baper ngi mod ba kito ki parti kito ki jing sneu bha keto ka kiat la ne ka jing di ba pan bo aj ki pen klet no yang ngi ken ya kito ki jing la ne ka jing kuslai hanrei kan mau ko han men ko para ka jing shania jungi ka jing lei wat jungi ya kata ka jing penjano ya ki jing kuslai leng ba ki ne ki e baro ki penban kinang penkhia penban kinang pentron yangi kinang pan kuslai shushu yanga badepi den matakadau jisu ong ublei ubala thau yepi ublei ubala pha yepi sakanak pertei uri usumar upendap upenbiang upeyukme yepi kumba wai yakasngi ya kijing tum kijing tap yakimrat kimreng kumju wai yepi kumba upen habuslap ya kibabha badi kibasneu kumta ublei wai yepi wala da pikot wala da pikhia wala da pidon hapedeng gajing dap gajing biang wala da pidon hapedeng jong gajing kuslai jong gajing em ublei upeyukme yepi hanrei lada pisania ya uboman lada pisania ya gajing sneu jo kana ke pertai hapdeng jong kine gajing gajing jinjar kan mau kine gajing gajing jinjar kinang wan tap arstap yang abadepi kinang temrau yang abadepi bat kan mau hapdeng jong gajing gajing jinjar lada ngisania ya kine ki ba pen sneu bahaya ngi ki ba wanra jinjar ngi ngimla syu ban light naki den matakadau ko han men ko para menta kasngi ken mangama pingi haban puson yala ka jong ka jing em ban ngi haban pe yala ka jong ka jing em ngi haban pen kan mau yala de hapdeng jong ka jing ka jing jinjar ngi de ban shania tang ya ublei ngi de ban don ka jing tang ya ublei ngi de ban ong halade ba ngan wat tang ya ublei ha ka jing em ka jonga namaru blei bala thau yenga namaru blei bala ayenga ka ka bangadon ha ka jing em tang ublei batep ya ka babha bat ka basneu tang ublei ubala ban ushimno lane ban wengno ya kine ki jing ya kine ki jing jinjar ya kine ki jing kuslai ki bangi yo mat ha ka jing em den matakdau ko han men ko para to ken menta kasni ngin pen kan mau yala de ka bo jisu ong ha kalan kabakadu ka gospel ka bangi pule menta kasngi ngidon lagi jong gejing kuslai den matakadau piwat kuslai hanre don gejing shania hoblei it yala de hoblei mane shakri bat burom tang yu la shai kadan la ka jong gejing gejing kuslai la sisngi kadan hakisngi ki babut kidon lagi jong gejing kuslai den matakadau wat persangken ban pentengen yala de lane ban penjano ya ka gejing gijing kuslai jong pi da ka ba wat ya gijing sngu ba jong ngane ke pertei lane da ka ba it no yala de ha ki ki badon ha kane ka pertei support jongi kata ka ba jisu ukwa yangi bangin sngu tho kata ka ba jisu uhika yangi bangile menta kasngi badla shai kasngi jong gijing em jongi ko han men ko para ngin khabre lagi jong ki khmat ha kane ka khlemat ha kane ka por ngin it ke yala de ha jisu Jisu balahika yengi shapang kajing shania shapang kajing shapang kajing it kajing ihu hapdeng jong kajing kajing jinjar hapdeng jong kajing kuslai jungi un aibor yang iken un penklan yang iken un pensha yang iken basisha bangila ban ban shakri tang yau namaru blei ukan rat jong kajing em bat kajing don kajing em jungi and yoro yo Jesus Christ